Warga Patisi TV. O President ke New Tribe Youth Council Lubak Roy Kupar Sindram Ulong Baksorkar Meghalaya Democratic Alliance Kepala Alam dari National People's Party Bakadai Ban Pen-I Dagi Kam Ban Pen-Pau Ya ke Jing Persya Ya ke Office Memorandum Pala Pen-Mi dari Ministry of Environment, Forest and Climate Change Kesorkar India Hak Pratrik Unai Luar Arja Absan Daka Boong Ba Om Don Kam Syuk Ban Pelong Ya ke Jing Pins Ngopai Ba Lada Don Kam Banti Ya uranium Ba Sindram Mula Pen-Pau Ya ke ni Hak Jing Alang Pai Ba Kepala long harus nong do ulun katway terik risau arja absen kum gejing persya gejing pelemana kesorkar India lingba ka office memorandum menyoti yo marpo kendo uranium ongru ba kesorkar jela gede bentho kesorkar India bandawa bade ban punkut no gelendong yakran syapang uranium hagani kejelna bat gede bandra aru yakni gamat hayeng dorbat hawan keban minjul ya resolution da borok gendro pungut ki MLA kiban ong em yo uranium Kuwi bala ajing kedan hagan ngisni long President ke HYC Southwest Kasihos usam la lumlang khars imle uba prijon lingdo langren kun sunrang joy mei spirituality lingdo langren pat kiwi Hadu gini gisni ngadon kata kajimensim bangan dang yaine haka nongrim kumbala yang ngadu beslang teko di ki kun samla kirang ba baro kentai bat sunrang pimde banting ban smig ya kane kajin penbi sasisin pat ke sorkar India kalap tau ya ki lat ki ba penbi nagapor syagapor nadu kisram ki bala dep bat hadu kane ke klip mat ke ba menta ngayo iba ka sorkar kalakhang sendon ya kata kaban snap nom snap ya kata ki public hearing jong ki paiba hinrei ka sorkar lada dei hege jaka ke jongki kata gamot ngasngeu ba kadei namar ba phila banjaj mon ye ki jaka jong ka sorkar kat ba phimon ngiang ne ngidon sibon ki sorkar ka sorkar sinong rungidon ka sorkar kurungidon ka sorkar hima rungidon nangta kadisi council roki bapej bakmi ya ka hok jongi ki halor ka kendeu ka siap rungidon tela daga sorkar ka kwa bat ka thom daga bor ya kita ki ei baro kiba ladon ha ka constitution nyong garin dia ka sorkar kadaiban weng batum don syu mano ban keren indai nagaleng nyonga ngamting re ya kata ki ei baro ngidon sibun ki isu nagabanta kari bat ka jaj ban riu baginnya keren kumbang ila sedang nadu baslang nadu ka por badang don ki jong mai hoping nganga don senda bat i haka kabayade batu ne uranium Parari Paradok Parasnam Nagaliang jongi kum kasang Ngiui Baga sorkar jong ke India Kaong mentala dah ti uranium dan kam syuk ya ke jing yang pagba ban sengap ya kasur napi hae ngilek tersengau ya ke hok ke jongi kata kadai ke jingwan ke jongi hang ni baniale namta baniale persya ya ke jing temu jong sorkar ngi ba presun ngi konrat ki sangma ilong baga namdon jing kita ko em bawan nak sorkar India ngi ko an pinsya daga bagini rai resolution ka scam kenam bagan bu ya ke jing scam ya ka dong ka thai ke jongi ina lam ke jongi kin sakran ngap kwa bakran tangni kin ni bakhan dia bangi ong yi pai ba jong ne ka thai san leng do ke jongi ke HYC ka don kat bat phi hagano gano khor ba phi don kam ngine trai lang ngine sngo thu lang ngengkwa baga sorkar kawan bread gawe development ban penyesun yangi bari phi rangi kwa baga sorkar la kawan ra kanu benta nagle jengi pardok prasam ngine sngo thu nang ba kanom don ka jingi le apne jengi namar ladang manga ban ma phi ngine kuno tang nam ta ka dau jong ki wei jing yo nong jong ki wei
Hei kalau wei bagi cai pendu jongi. Nges kam nakalian jong piru pisau tu. Ngirim dai bangi ikren ro ye gitrai jaka. Ngisel tu ye ka hok long trai ge jong pi ye ki kurit sistem ka bakum ki bangi ba hagi bentai ba fer jong ka jai pendu jongi. Hanrai la dah ti pat yong ni bodon hagi jaka jong pi kan kata ye ga jai pendu por ko wei. Ye ga ni godong ka than. Di piru pisau tu ngini hun ban ya rep ye yang tang na jerong. Balai ya klong yo ban apo. Namarkan kata ye ki wei. Ngeskam ngiru ngini trailang nang barwan ra nabanta kajing bijing biang jangat dong atain dan kiba snow tiang kiba penting ru kiba ong ba kanya persya leyu ya kata kajing ti uranium balada ka sorkar India ka kwa banyon da kabor nginom don jaka dengan syukwa ban ong ban pen kan mau yang i ban pen kan mau ya gitu kiba keren kum kita kentian ban ong balada kisim ki jongi kinong ya kun ki jongi ki spas nem ki bumenshwa kilala bon ya kun wat ya kasorkar bilak ka basansyar ya siteng jong ni ka pertai kane ayu bon ya kun ni kita ki sipai jong kasorkar India la kawan hakani khlemat ka pamanta kan mau baka jingklan kamsyong ka jingbunpa but imagine spelity ide inuksa baka jingklan kamsyong ka jingbunpa Ladingi kwa ban yakun ladingi ngin yakun kasyong hakajing slor ka jongi ba kamtam ye kasyong ru hakajing ya teli ka jongi kum ka jai penrio ni kwa ban khot ban wer lembak kum ka ni ya kajing ya teli ru jong ka jai penrio kum ong fi lada jai sakni ka dong ka than kajing pang men sim kam dei tang ya fi ki ba syong ni ka dong ka than ka dei ya wei pu wei khot jong ka jai penrio ka jongi lembak ka ni ka singi khot ya pi bat ngikot yigit khot jong jat penria bangin penlong bangin peni syaka sorkar India baka jat penria nyutrap kalaju ya konteng mensywa ya kibor kibanabar kibatmu ban yurot ya ka hok ka jongi ya ka hok long trai ka jongi ngindang peteng ban ya konru lada kidon kibakum kita kibor kibanuan ban yurot yangi kum ka jat penria kisiem ki jongi kinoi kun ki jongi kiladep ban ai kiladep peni yang i kelenti kumno ban yakun ban nganget wei pu wei khot jong jat benriu unyang ban mi hamadan la ka por kadawa ya ki bakum ya ha ka bakum kata ka por pari kita kidai kimat ki bangi kwa ban penpau hakmat jong fi kabalingkong kajingma kabaab nakani ka office memorandum ya kabala penpau ya kabala pen bana lemba ka sorkar India o kindon ki bakali kindon ki boong ingi balai banginang penki nginang penim biang ya kani ka kata ka khana syapang uranium haba ka sorkar Meghalaya hi galadap ban khang lane ban pendu ya katuka lease agreement bakunta ter ngipat ngisgo baka sorkar India kampat khang kherdap lese ngingila khang kherdap ngingila ong bangim kwa syu banyakran yau uranium ngila penbor ka sorkar jela ka jongi ka sorkar jela kaladap bantho sa ka sorkar India lani kaladap ban weng ya to lease agreement da ka penpau bangim don kamsyu banyakran ya kani ngomat uranium nai parring anong ifi badanga kisnem ki baladap hapo parlimen hapo Delhi don wei ni MP bakeli minister hatu ka kam uranium kabadi ban pi uranium na po Meghalaya ka sorkar India kala khang kherdap ni em ano fi ka jubab ka bami no menteri sorkar jong ka India hakata ka jubab buang ba em ka sorkar India kampat khang kherdap ya ka chapter lani ka khana abai de uranium hapo Meghalaya atong ngin ya no ngin ya ka sorkar jela nangin nget ya kata kajingkren ka baka sorkar India ka kren lang baw minister choka bat kani ka OM ka penmi pat menta haka pratrek jong new September arja arpsan kanang pun klan chuchu ya kata kajingkren ka boong baka sorkar India kampat khang ya ka khana syapang uranium haka ni garilong kasi bajentia jongi de lor kata kanong rem bangi hak banlong kiba pikir kiba snap ngimdei ban syuhun ban snow ban ong ba namar baka sorkar jela kala snap
Lani kalau penkut ya kena khana ngiru mensyahun nak kumtu. Malu bentep kai kabut ke Sarkar India kelak banwanra nang ni syahmat ru kumnu banyo man klong yau ni umar pok khendo nak ni gari gibi ya ka jongi ban ngi kwa ru ban pha ya ka kubur ka basai sya ka Sarkar jela ka jongi banong ba film dei pidei ban peniru dakikam hoi ka Sarkar asne ma jakhanyo kelada menwengi ka lease agreement degai ka bakani ka Sarkar ka bande kalong bah kahap ban syem me ka jingit kli ban tho sya ka Sarkar India ban ong bakhang kherdap no ya ka isu uranium hakni ka jela ka jongi kata kali ke jingdawa ka bangi ngibu Ahmad ka Sarkar jela ka jongi bat ngi kwa ru ban yo da ka jing tho ban yo i ya kata ka jing tho namar ngimla ban syania ikini nong ilam ki jongi ki bangim tep kan ja ayu Pin riu squat ya kak tin la jong pin dam kam ya ka bakan kiu kak tin khasi kak tin la jong ai kan roi kan pa balai phi ong gate habangi don la ka jong ka kentin khasi kerdop lani phalor beli lani khang ya ka tu ka phalor ni ju ya ong saka weipan kakten khasi kam ju ong ban ya kiu yau up hinrengi kiu yau thiep tu daya kan mau kendit ho lapen mi da kapate CTV na ka benta ka jing mentoi upat ba